Ka Voice of the People Party ha ka 25 tarik u bnai November 2023 ka la wan hiar ban pynrung dkhot bad ban pynsngewthuh paidbah sha artylli ki shnong hapoh ka West Jaintia Hills District, kita ki kynthup ïa ka Namdong bad ka shnong Nartiang. Ha ka shnong Namdong ki nongkren ki long u Bah Bright Starwell, u Doktor Ricky bad u Bah Ardent. Ngan ym shim tham ïa ka por, namar ngi don hangne kiwei pat ki nongkren na ka liang jong ka party kiban shim ïa ka bynta ka jong ki ban ai ka jingkren, bad khamtam lei ngi don i President rangbah jong ngi iban shim ïa ka bynta kaba kham bun ban pynshai khamtam haba ïadei bad ka nongrim bad khamtam lei haba ïadei bad ka jinglong jingman jong ka synshar khadar ha kane ka jylla ka jong ngi kumba ka long mynta. Hooid, na ka liang ka jong nga, kaei kaba nga kwah ban ïasam ha khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta, nga kwah ban ong ba kane ka Voice of the People Party ka dei ka party kaba ngi ong ktien phareng with a difference. Ka don ka jingïapher haba ïapeit, haba ïanujor bad kiwei pat ki political parties. Kata ka dei ka jingsngewthuh kaba don ha nga. Kata ka dei ka jingsngewthuh kaba ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ruh ngi don. Ba ngeit skhem ba kane ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba dang tang ar snem tam, nga ngeit skhem ruh pat ba u paidbah hapoh kane ka Khasi baieit ka jong ngi u la sakhi, u la ïohi ba kane ka party shisha ka long ka party kaba ïapher na kiwei pat ki political parties kiba la leit noh hashwa. Nga sngewkwah ban pyntip ha khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta, ka daw ba balei ka Voice of the People Party ka mih pyrthei. Ka daw ba balei ma nga nga mih shakhmat ban ïatrei ryngkat lem bad kine ki riew rangbah hapoh jong ka Voice of the People Party. Ka daw ba ka long ba na ka liang ka jong ngi, haba ngi phai, haba ngi peit kylleng sawdong, ngi i ba ka don tang ka jingduh jingkyrmen haba ïakren bad kane ka ri ka jong ngi bad khamtam haba ïadei bad ka jylla ka jong ngi. Kum ki riew rangbah ngim lah ban shu shong kli kti bad ngi sngewthuh ïa kane kawei ba ngi ngi don ka bynta kaba kongsan ha kaba ïadei ban tei ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Dei namar kata daw na ka liang ka jong nga, nga rai rangbah ban mih shakhmat ban ngam ma kane ka jylli politics kaba baroh baroh ha ki por bad ki snem kiba la leit noh ki ong ka politics ka long kaba jaboh. Ka politics, haba ngi ïakren ïa ka politics ka dei beit ka pisa. Bad dei namar kata daw dang mynnin ha kawei na ka jingïalang hangtei hapoh Mawlai, ha kaba ngi ai ïa ka burom kaba khatduh ïa uwei na u riew rangbah jong kane ka ri ka jong ngi ba la long 26 snem u MLA jong ka Mawlai. Nga la pynsngew ha kato ka por ha kato ka jingïalang ba ha ka por kaba nga ngam, ba nga la rai ban ngam sha ka jylli jong ka politics, nga leit ïakynduh ïa u riew rangbah ba la leit noh hashwa jong ngi, kata long i Bah Stanlington David Khongwir. Nga leit ban ïakynduh ïa i namar na ka liang ka jong nga, kumba nga pynpaw, nga sngew, nga donkam kum ka burom ban leit ban pyntip ïa u riew rangbah ba la long 26 snem u MLA hapoh, 26 snem u MLA hapoh Mawlai. Dei namar kata daw kum ka burom nga leit ban ïakynduh ïa i. Haba nga leit i la kmen, i ong, nga sngewkmen ba ki briew kiba kum ma phi phi mih shakhmat. I la ong ruh ïa kane ka ktien pat, i ong ba ha kane ka juk kaba mynta kam long kaba suk. Wat ma i kubur ba ka pisa ka la trei borbah haduh katta katta bad ka la pynlong ïa ki briew kiba beit, ïa ki briew kiba sngur ka mynsiem, kiba kwah ban pynbha, kim kwah ban ngam ha kane ka jylli. Ïa kaba kita ki briew kiba la pyndonkam bakla ïa kane ka synshar ka khadar, ki la pynlong ïa kane ka dur kaba baroh baroh ngin ïa isih ïa ka. Namar balei? Ka la trei borbah ka bor pisa. Hynrei i la ong ruh ïa kane kawei, nga sngewtynnat ba phi mih shakhmat. Hynrei i ong ruh pat, haba phi la kut jingmut, ïaid shaphrang. Bad ka dei kata ruh pat kaba nga, shuwa ba ngan rai ba ngan join sha ka jylli politics, nga la kut jingmut, long katba long, ngan ïaid shaphrang. Namar nga sngewthuh ba ka Mawlai constituency bad kumjuh ruh pat ka jylla hi baroh kawei ka donkam ba ngin mih shakhmat. Ngi donkam ban khlieh pat ïa kane ka jylla ka jong ngi, kaba nga peit ïa ka, nga i rynjang ka la jot ka la pra ha ki bynta baroh. Kaba sngewsih ka long ba kane ka jylla kaba U Blei u la ai ha ngi kum ka jaitbynriew Khasi, ka long ka jylla kaba kiwei pat ki jaitbynriew kiba marjan jong ngi, kiwei pat ki jaitbynriew na kylleng ka ri India bad wat na kylleng ka pyrthei, haba ki wan sha kane ka jylla ka jong ngi, ki jaw dud, ki ong ba lada dei ba ngi ïoh ma ngi kane ka jylla ka jong phi, kane ka jylla ka jong phi kan jin da la kylla dur da kumwei pat. Nga sngewkmen, nga mih shakhmat bad khamtam lei lei nga sngewkmen namar balei ngam long marwei haba mih shakhmat. Namar nga ïadon ba kane ka kynhun kaba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat bad khamtam lei lei hapoh ka jingïalam jong u President rangbah jong ngi, uba nga ngeit skhem ba kum ka jaitbynriew ngi la tip ïa ka nongrim kaba i ïeng ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka jylli politics. La lai sien, lai term mynta i da jop kum u MLA nangtei napoh Nongkrem constituency. Hynrei kaba sngewtynnat haba ïadei bad une u rangbah ka long ba ka jingïaid lynti ka jong u ban ïoh ïa ka jingjop ban long kum u MLA jong ka Nongkrem constituency ka dei halor ka nongrim kaba skhem bad ka nongrim kaba beit bad ban ïakhun ban ïoh ïa ka jingïeit ka jong u paidbah, ban ïoh ïa ka jingshaniah ka jong u paidbah ha ka nongrim kaba beit bad khlem da pyndonkam ïa ki lynti kiba bakla, khlem da pyndonkam ïa ka bor pisa. Ka dei ka la ai mynsiem, nga ngeit skhem ym dei tang ïa nga, hynrei kiba bun kiwei pat ki riew rangbah, ki samla ban mih shakhmat. Ha ka jingïaid lynti ka jong nga, nga la ïohi ïa i Bah Ardent. Bad ha kane ka term kaba dang shu dep nga la ïohi ruh ïa i Bah Adelbert Nongrum. Nga la ïohi kumno kine ki riew rangbah, ki la ïasaid, ki la ïakhun na ka bynta ka daw bah ka jong nga bad ka jong phi. Hynrei kaba sngewsih ka long ba haba ki don tang marwei arngut, kim lah ban shna pyrthei ei ei ruh em. Namar kumba ngi tip, ka Meghalaya Legislative Assembly, ka ïing dorbar thawaiñ jong ka jylla ka jong ngi, ka don haduh 60 ngut ki dkhot. Bad marwei arngut ym lah ban pynkylla dur ei ei ruh em. Bad dei namar kata ka daw nga la rai ha kato ka por, nga ong, haba kine ki riew rangbah ki don kiba beit ka jingmut jingpyrkhat, kiba don ka jingthmu kaba bha ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka jylla ka jong ngi, nga ong balei ngan ym leit ban ïatreilang bad ki. Nga tip ki ki donkam ïa ka jingtreilang ka jong ngi lang baroh. Bad nga ruh kumjuh nga la rai ha kato ka por ban leit ban ïatrei ryngkat lem bad i Bah Ardent. Bad nga ngeit skhem bad nga sngewtynnat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, namar ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga bad jong ngi bad jong ka kynhun ka long kawei. Ngi don ïa ka nongrim kaba skhem kum ka Voice of the People Party. Bad ngan ïeh ha i bad kine ki nongkren kiba kham hadien ban kren haba ïadei bad ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Hynrei kaei kaba nga kwah ban buh ha khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta. Party, Bah Ardent Melabasaimoi, President Rangbah jong ka party, Bah Bright Powell Marbaniang, MLA jong ka Mawlai, Bah Crossover Ryntathiang, Treasurer jong ka party, Bah Damewanhi, i ba long ba peit ba khmih ïa ka jingïaid beit ïaid lynti jong ka party, Jaintia Hills, kiwei kiwei ki dkhot jong ka party, ki organizing secretary jong ka party, na ki constituency bapher bapher kiba don bad ngi, bad kumjuh ruh ki paralok kiba ïai kyrshan ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por. Ba kyrpang na ka bynta jong phi ki paidbah kiba ïadon ha kane ka por ïa ka ban sngap ïa ki jingkren ki jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ïa ka ban pynshai sha phi ki paidbah ïa ki nongrim ki jong ka party. Ngam lah khlem da ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta kane ka sngi kaba syaid, ka sngi kaba dang, kaba u pynïoh ha ngi ha kane ka sngi. Ïa ai khublei ïa phi kiba la wan ïa ka ban sngap ha kane ka por. Ngi sngewthuh ka dei ruh ka sngi ïew bad ngi sngewthuh ruh lehse ki don ki Paralok kiba na kiwei kiwei ki shnong ki wan sha kane ka ïew, nga kyrpad ba phin ïa don bad ngi shipor ban sngap ïa ki jingkren ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka party. Ki paralok ba ïeit, ngan shu ong ïa kum, ngan sdang da kaba ong kumne. Ha ka por ba nga mih sha kane ka jylli, kumba mih i Bright, i Bright i nonghikai, nga ruh i nonghikai. Kaba ym pat ju don bynta mynno mynno bad ka kam saiñ hima sima ne kata ka politics. Ka daw ka long ba kum u nonghikai bad ha ka jingshakri ka jong nga ïa ka kam ka jong u Kynrad, nga sngew ba kine ki artylli ki la biang ha ka jingïaid lynti ka jong nga. Hynrei haba ngi phai pat sha ka jinglong jingman, haba ngi peit ïa ka jinglong jingman jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, khamtam ha ki por ba ka jylla ka jong ngi ka pynkhreh ïa ka jingrakhe jong ka jingdap 50 snem jong ka. Kaei kaba jia ka long haba ngi pyrshang ban peit, ban jubab, lada don ba kylli, don aïu ha kata ka jingïaid lynti jong ka jylla ka jong phi ha ki 50 snem? Don mo kaei kaei kaba phin sngew sawdong ba kum ka jylla hadien 50 tylli ki snem phi la long kumta kumta, phi la poi shata shata? Kaba sngewsih ka long haba pyrshang ban wad ïa ka jubab, lada don kiba kylli kum kita ki jingkylli, ngi shem pynban ba ym don ei ei ruh em ba ngin sngew sawdong ba ngi long kata ka jylla kaba dap 50 snem. Ka jylla, ka por ba ngi ïoh ïa kata ka jylla kaba pura ha ka 21 tarik u bnai ba nyngkong jong u snem 1972, ngi long ka jaitbynriew riewlum kaba khmat duh na kiwei kiwei ki paid riewlum ba shong ha ri India. Kiba U Blei u la kyrkhu shikatdei ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. La ka long ha ka jingdon jingem jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kaei kaei ki jingitynnad kiba U Blei u la pynwandur, u la pynïoh ha ngi kum ki nongshong shnong, ki trai shnong jong kane ka ri kaba ïeit. Ïa ka spah kaba don hapoh ka mariang, halor bad shapoh jong ka khyndew. Nangta ki jingkyrkhu kiba ngi ïoh hooid lyngba ki missionary. Shisha ngi la long kawei na pdeng ki paid riewlum kiba khlieh duh bad kiwei kiwei ki paid riewlum ha kane ka thaiñ la mih ngi lei lei ki la burom ïa ngi. Mynne katba ngi la ïashongkai bad ngi la ïa wan lang, ngi kren ïa ka jingshisha ba lada ngi phai sha kine ki nongïalam jong ki state baroh ba don sha thaiñ jong kane ka Langmih, ki nongmihkhmat lane kita ki briew kiba paw khmat ha kine ki jylla ki don thaiñ Langmih, lada phin kylli ïa ki, nangno phi ïoh ïa ka jingnang jingstad? Kin ong na ka sor Shillong lane na ki skul, ki college bad ki university ba don ha ka nongbah Shillong. Katno ka long kaba sngewsarong, na kata ka daw ki da burom ïa ngi. Hynrei ynda ngi la ïaid pat ban rakhe ka jingdap 50 snem, kita kim sngewsarong, ngim ïohi shuh i kumba ngin duh ngin dam noh. I kumba ki la dang jah na kawei ka por sha kawei ka por. Bad dei ha kaba kum kane ka por nga sngew ban ai nguh ïa U Blei ba ngi don hapdeng jong ngi ïa u rangbah Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u briew uba don ka jingkitkhlieh, u briew uba don ïa kata ka jingïeit, u briew uba ki nongrim kiba skhem. Naduh ba nga ithuh ïa i ha ka por ba i sdang ban kren ïa ka clean politics ha u snem 2010. Iba ha kata ka por kum u briew uba don ka jingkitkhlieh, u briew uba don ïa ka jingïeit, i la ïohi ïa ki dak ki shin ba ka don ka jingma, ka don kaei re kaei kaba donkam ban leh ei ei ha ka liang jong ka synshar khadar. Bad dei na kata ka daw i la sdang, i la kren shaphang kata ka clean politics kaba u Arvind Kejriwal, u Chief Minister jong ka Delhi, u dang long lehse lah ban ong tang shadien ïa i Bah Ardent. Sngewsarong haba nga pyrkhat ïa i Bah Ardent. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba kita ki paralok kiba kam ïalade ba ki long kita ki nongïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei kaba sngewsih ka long kim shym don ïa kaba kum kata ka jingïajngai. Bad kumba ong u Solomon, ka jaitbynriew ka bym don ka jingïajngai kan sa shu jah rngai. Shisha ha ki jingïaid lynti haba ngi kynjoh ïa ka 50 snem, ngi ïohi ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi ïohi ïa ka jylla jong ngi kum ka jylla kaban sa shu jah rngai. Hynrei U Blei um shym ïehnoh. Namar ngi tip ba ka long ruh ka jylla kaba bun ki long ki briew hi kiba tip ïa u briew, ïa U Blei. Ka long ka jaitbynriew kaba bun ki, ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ba nga ngeit ka dei ka jingïasaid ka jong kiba bun kaba nga ngeit ba nga ïohi ïa kane ba U Blei ha ka ïa kaba biang tam ha kita ki 50 tylli ki snem, kaba ka jingdap 50 tylli ki snem, kata ka Golden Jubilee, ka Jubilee ksiar, ha ka jaka ba ngin sngewsarong, ngi ïohi pynban tang ka jingsngewsih, ka jingsngewnoh mynsiem, ka jingduh jingkyrmen. Hynrei ha kaba kum kata ka ïa, nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba U Blei u sei ïa ka Voice of the People Party kaba mynta ka la dap 2 snem kynthih. Bad ngam sngew lehraiñ haba nga shim ïa ka rai ban ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa i Bah Ardent. Wat la ki don kiba kynthoh ïa nga, ki ong kumno phi leit pynjakhlia ïa lade sha ka kam politics, kumba ong i Bah Bright, ka kam kaba jakhlia. Kaba sngewsarong nga nud ban ong ka long ba da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, da ka mynsiem kaba i sangsot ban peit, bad haba pyrkhat ïa ka lawei jong kine ki hep ki barit, nga mih shakhmat ban ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa i Bah Ardent ban sdang, ban sdang ïa kane ka Voice of the People Party. Namar kaei kaba ngi sngewthuh ka long, haba ngi ïohi ïa kano kano kaba jakhlia, ngim lah ban shu ïeh sah kumto. Ïa kaba jakhlia donkam ban pynkhuid. Bad ym lah ban pynkhuid da kaba jakhlia ïa kaba jakhlia. Ngi hap ban pynkhuid da kaei kaei kaba khuid, da kaei kaei kaba bha, ban pynbha pat ïa kaba sniew. Bad dei namar kata ka daw nga da sngewsarong bad ngam sngew, ngam don kano kano ka jingbabe haba nga shim ïa kane ka sienjam ban mih shakhmat ban sha kane ka jylli. Bad haba ngi kum ka party ngi kren ïa kane ka, haba ngi kren shaphang ka synshar ka khadar, kaei kaba ngi sngewthuh ka long ba ka synshar ka khadar ka dei ka kam kaba kyntang. Kaba ngi phai sha ka ktien ka jong U Blei. U Blei naduh por Eden u dei ba u la dep ban pynlong ïa kiei kiei baroh. U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur ka jong u hi. Bad u la buh ïa u briew ïa kaban synshar ïa kiei kiei baroh kiba U Blei u la pynlong. Kata ka dei kaba ngin sngewthuh ba ma nga bad ma phi kiba don hangne ngi long kita ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Ngi long kita ki jingthaw kiba U Blei u la pynkup ha nga ïa phi ïa kita ki iktiar ban peit, ban khmih, ban synshar halor kiei kiei baroh kiba U Blei u la pynlong. Kumta ngi sngewthuh ba ka kam synshar khadar ka dei kaba la buh beit buh ryntih da U Blei. Ka long ka kam kaba kyntang. Te kumno kein ngin ong ba ka long kaba jakhlia? Ka dei ka kam kaba kyntang. Mano ba pynjakhlia? Dei ma nga bad ma phi. Haba ngi ïaid da ka lynti bym dei, ngi pynkynriang lut ïa kiei kiei baroh. Bad ngi sngewsarong namar kata ka daw ba ngi mih kumne. 50 snem ngan ong ïa phi, ngi la ïaid kum ka jaitbynriew bad kum ka jylla. Khlem tip shano ba ngin poi. Ngi la ïaid ïa ka lynti ka bym tip shano ngin poi. I Bah Bright u la ong ba ka Voice of the People Party ka tip shano ban ïalam. 50 snem lada ngi la ïaid ïa ka lynti ka bym don jingkyrmen, ngi Nga ïaid ïa ka lynti kaba lam ïa ngi sha kata ka jinglehraiñ bad sha kata ka kyrdan kaba ngi la hiar sha trai duh ha ki liang baroh. Hynrei mynta nangne shakhmat ngan ong ïa phi da ka mynsiem kaba skhem, da ka jingmut jingpyrkhat kaba skhem, ba nga tip skhem ryngkat ryngkat bad ka jingïalam ka jong U Blei, uba pynshait bor ïa ngi, naduh i President jong ngi bad ki nongïalam jong ka party, ngin ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew sha ka jingkyrmen. Ngin pynim pat, ngin pynbha pat bad ngin pynkylla dur. Kata ka dei kaba ngi don, ngi don ïa ka jingïeit jngai, ym ban ïalam ïa ka jaitbynriew. Kumba la leh da kaba burom ïa ki nongïalam, kaba hooid ngi la kmen ïa ki nongïalam kiba la pynïoh ïa ka jylla ka jong ngi, ka jylla kaba laitluid. Hynrei kaei kaba jia, ngi wan mynta shapoh Khanduli, ngi i ba tang ïa u pud u sam ruh um don uba thikna. Bad ki paradoh parasnam jong ngi kiba don hangtei hapoh ki border area, ki don hapdeng jong ka jingsheptieng. Namar balei? Ha ka por ba ngi ïoh ïa ka jylla kaba laitluid, ki nongïalam jong ngi da ka burom imat kim shym ïohi jngai. Ba ki la dei kiba ïohi jngai, ki la dei ban buh ïa u pud u sam ban ai ka jingshngaiñ. Hynrei hadien 50 snem, o ngi dang ïakhih, dang don ka jingumsnam, ngi la duh ïa ki mynsiem kiba kordor tang namar ka bym don ka jingïohi jngai. Ngim kwah shuh ba kum kane kan jia. Ngi mih namar kata ka daw ïa ka ban leh ei ei. Ki ju ong ba ka jingim ka jong u briew ka shong ha ka snam. Bad nga kwah ban ong ïa kane kawei ruh, ba ka jingim jong ka ri bad ka jaitbynriew ka shong eh ruh ha ka khyndew ka shyiap. Lada ngim don shuh ka khyndew ka shyiap, shano ka jaitbynriew jong ngi kan poi? Dei namar kata ka daw ka Voice of the People Party kaba don ha ka kata ka jingïohi jngai, ka don ha ka ki nongrim kaba i President jong ngi sa kren ïa ki nongrim ba ka party ka don. Bad ki paralok ba ïeit, kum ka party ngi leit kylleng sawdong. Ym dei ba ngi wan ban ïalap election, hynrei ngi leit ïa ka ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa phi ki paidbah. Ngi leit sha ki district bapher bapher, ngi leit sha ki block bapher bapher. Ngi don mynta ha ka Laskein Block kaba hap hapoh ka Jaintia Hills District lane ki shim kyllum. Ka Jaintia Hills District ka la ïaid ryngkat ryngkat ha ka rta bad ka jylla hi baroh kawei. Phi tip ba ka Jaintia Hills District, ki block ba don ha ka, ki long ha ka liang jong ka pule puthi kiba shatrai duh. Ka Jaintia Hills District, nga ong ïa phi, sngewsih ma phi kiba don hangne, ba hadien 51 tylli ki snem tam ba ngi la ïaid, ngi dei ka district kaba dkot tam ha ka liang jong ka pule puthi. Ngi dkot ha ka liang ka pule puthi. Ïa ba ka jingnang jingstad ka long ka bor. Namar ba ngi don hapdeng ka jingduna ha ka jingnang jingtip, kaba sngewsih ka long ba don kiba shim kabu ïa kata ka jingduna jong u paidbah ha ka jingnang jingtip, bad ki wan sha ki